Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kali jingkali te ka jingkali keladan hakami jong baro ki members ngin poi syaka jingkali ka baningkong number 1 blakali dai ba lamprang bla honorable member nang tin po mau plang belong royal ka jingkali kalong yai kong Magdalene Molong executive member in charge forest te subhaban jubab yaka jingkali bla dan hakami jumpi. Mr. Chairman, sir, Kajingkali Balawanra, the member Badan Buram Namo Plang. Will the executive member in charge be pleased to state whether the central government accepted the views and comments of the Council on Environmental Impact Assessment EIA notification 2020? Kajubab hang tu kalong no intimation received till date, sir. Kerpat member Lada dan supplementary question. Mr. Chairman, sir, tiga kawan statement hari ni ka jingkali nomor kini ka environmental impact assessment notification arjar arpo ngai baka kata sisa ya ka hok jinglong try jongi ka kando siam kamtam ni gidon ki benta ki ba pani ba ada ka Sorkar ni ka kanunu ka company Treikam jaka kala bansu Treikam kata bohong kata ka strategic consideration te hoi tu magalong na ka council club ha macam ya ka views pada comment te ndai hangni ba ia mencari orang ba yo objektif kanunu adu menta te nga kwa banyo jisan lengi yamba hatu biar lagi isi ke budian ni kala budian ni mi ka notification nomor la dan tak ba sausan banai ba kami ni kan notification ti tama semasa kwa banyo jisan. Member Badan Buram, kani kalong ka KA ba naka isi ru kala shimkia bat kalong kamat kabla kata shisha mar kani kay day banum exam ya public consultation naka hearing kadi bandon be ka platform naka benta kitu ki ba persya ya kani tinggi na kaliang jong ka department bat na kaliang jong ki isi baro kawai ngila nang yai budin bat ngila nang yai pharu ya ka shithi ka ba day shaka ministry haka nyautrek ra arjar arpo. Chairman, sir. Mr. Chairman, sir, ngasu kwa bantip kandian na in charge. Hoy na kaliang jongi kaliang yetero ngila ai ki views but ki opinions. Kidon ki bangi haban ad lane ban remove. Te kidon ko masau tuli ki views opinions na kaliang jong kaliang yete ki bangi lapha. Te kandian ngas imat kum kayeng. Namar ba i kade gayap ka im kayap ke im ke jongi ngidon kam himat kandiat bantip kum kayeng para member baro apa kayeng ila dai em in charge ila ban sngo le se tang to ne ki main point ki main views and opinions ki baki isi klapha ka proposal na ka banta ka jingtip jongi kayeng namar ban na kaliang ka jongi ru ila ada ban pha ki views but ki opinions kum tangi ru ngi sngo don kam hi bantip kandiat ye ki views but ki opinions ke proposal ke ba nakaliang jong ke isi kalau ada banpa proposal. Member Badan Buram nama hati kidon kumbakat artli ki point proposal ke bangi la pash ke ministry dengan kedotang katu kat ni teli ki badan kam ke baningkong ke council ke persya ya ke jing duna jong ke jing ailat jong ki pajba ban penpau ya ke sur ke jong ki na ka lai pusngi syaka arpusngi bar kumju ru ke jing duna ya ka por ban pendap ya ke public hearing na ka saupusan sngi saupusan hadu saupusngi ke baar ke council ke tho ba ka hok jongi halwa ka khandau ka syap na ka EIA kamdai ban syakta ke council ru ka persya ya ke jing pelat no ki jing don kam ke environmental impact assessment ya ki katu kat ni ki industry ki balabu ha ka kategori B2 nang ta ka council ke persya ya ke jing don kita ki baki khot ki other strategic consideration na marling ba kani ka Sorkar kala banum dan kamshu ya ka environmental clearance banti iki marpo khando kumburi uranium hapo upur usam ka KHDC
nang ta ngila tho ru sha ka ministry haba ka jing don kam ban shim ye ki khandau ki siap ki lum ki wa ka jing bit ka de ban wan shwa na ka district council bar ka long ka ik ka ba don kam ngila tho ru ba haba pen kre ye ka environmental impact assessment ki breu jong ka district council ki long ki ba don kam ban ye don lang ni tho ru ba haba pen kre ye ka environmental impact assessment ka council ka persha ye ka jing thmu ban shim jing tip ya ka jinglong jingman ka jaka kata kamut ka data study tang ar samoy ni dawa hang ni badai ban shim jing tip amduna ya ka shisnem ni persha jur ya kita ki karkhana rit ki badon ha ka category B2 ba amdon kam show ek environmental clearance certificate ni persha ru ya ka rukum ai ka environmental clearance hadin anda depshna ya ka karkhana kata ka de facto approval ni persha ek jing pen kieu ya ka clearance ha ki mining project Shaka Sanpo Snem, Bayaki River Valley Project, Shaka Katsan Snem. Kabakadu, ka council ka penparu, hakabai ka don ka jingpen Kenya ka nu ka environmental clearance, day ban pen shitom dak bating dak baset along. Mr. Chairman, sir, I kublai ka isi badi kibala pensko gitu ki mat jong ka council chapo ka Sorkar India. Tekane hi Lada Treikam kamot ka spirit jong ka 6 schedule hi kalaya. Lada ngimla shu banyada ya ka jinglong track ndo ka shap kamot kamdan jingmot shu bangindon ka 6 schedule bangindon ka discouncil. Mar klem ka jing ne ka long track ndo ka shap kamot ngilaya kum ka jet mare. Tengah ngaso ngidei ban tho skowe nga karpadi ki si bakane they ban exemption done completely na po ka 6 schedule area ngan ai nuk saya pi Mr. Chairman sir ba chief minister jong ka Arunachal Pradesh on record wong bangilonan kam ka 6 schedule ba tribal lands will not be alienated from the tribals ba ki jaka ki puta jong ki rulum kinum duai kinum poino shakiwe tipin pek menta Mr. Chairman sir ngadang pek kini kisngi hapo TV bahapo Jammu and Kashmir hadin bala weng ya ka article 370 ka article 35A mentala sya ya ki bomdai kinong Kashmir banlit he jaka po Kashmir te basyap ting yo kawan lengba kini ki an ki bo bure banong bania da ke environment yo sya ki we banwan he jaka tengang so ban karpat sendon ba they ban exemption dan ya kane ka ain hapo ka 6 schedule area ngasu ainuk saya pi wat ka Sorkar Arunachal Pradesh kong baladon kam bangin don lam ka 6 schedule banyada ya khando ka shap jong kirulum hapo Arunachal Pradesh te ngi baladon Mr. Chairman sir ngaso karpa diki isi banya karen ba ka Sorkar jalla ba ka Sorkar India badai ban exemption dan ya kane andai ngin sadu ka jinglong trai long kara khando ka shap Mr. Chairman sir kabai shirkai pinapet man kisngi hapo ki media print and electronic ki mi ki an ki basmu shirkai dang menen michisngi hapo TV la sha la thau ka an kala sha ya ki bomdai ki nong Kashmir maliti jaga po Kashmir ishirkai Mr. Chairman sir tengah sogane kum ka house ngi de yang teli Lada don't come and adopt the resolution, Lada don't come and adopt the resolution. Ban persya kum ka house brokaway, klem da pek party, klem da semua party, ini semua Jaitbynriew ban persya kini ka. Masotang ita Mr. Chairman sir. Shibul member Badan Buram na po malim, kani kadi siya kamat ka bakata siya ka Jaitbynriew. Hi borok kaway, tinakaliam ka isi bat ka department ngin sa shimkya bat budian sa sisian mele ka Badan kam. Pat nakaliang jong ka forest department hiru ngilabo ya ka committee ban penbahas usu ya ka forest department ba hi kendon banyada mariang tingin sa persyang ban penrung ha kani ka amendment ru. Masa Chairman sir stang kandian. So when I kublai am in charge of development sngo mane kituki menu views and opinions. The kandian hang ning squad ban ong yi am in charge. Fi ka jingkwa hi jongga central government nginong baik direct ki kwa bantu ya ke badan hangi ya ke jingdon ke jing em ke jong ngi khamtam ku uranium tika ke bangamot banong ni ko long ba ngi ha ka suggestion ke jong ngi long wa ngi suggest not to mention the mining of uranium and other radioactive minerals namar balai namar pi ke badan kam ke subject ke badan kam hi ngi ko long ba ngi don kam ya ke public consultations ngin pen pawi kum ta namar ngi pen paw lupa kum ta de kan bu jing ini
Fi, namar begini ki beriu ki temu, bagi kuat ban klong ni uranium jongi. Ladang ia tu lupa kum ta kumut. Ni penpau kum ta kandong ngajing yang ni. Dan nak kata kadau ke bahaya bangin mention baik bukan long baik under public consultation. Itai di my suggestion nam tai ia mencak ceban sim kaya kena ke kam. Ta, ko boleh sibon.